Kum shibenta ban Pynshai paidbah halo ka jingkordor jong ku umbam umdi haman laki tengkong yeng ka office jong u executive engineer PHE kom member secretary DWSM JJM Southwest Kasil district Mawkyrwat haka arfu arterik ulber arja arfuar kala penlongi ka jingya paidbah ne ka rally haka baidei bat ka jal jivan mission kabalas dang na plau office jong u block development officer Mawkyrwat CNRD block bat penkut ha plau ko office jong ka PHE Mawkyrwat hakati ka jingya rally la wan bane shimbenta shit rem neki kena puli jong ki school baper rangkat ka jingya senran lang ki paidbah bat ki nong trei ka PHE ki bala perta ya shibon ki jingtho ne ki slogan kum safe water save life, no water no food, yes water yes food. Wat bret nyot pathar shalom shawa yo ngi jinjar tra gim im klam ka bat ki wei di kilara ru ya ki plakat bala tho shibon ki kenten kum ka kare ka jing im ngide bantang kai ya ka conserve water to sustain life ka yangi ka ai jing im bat ladangim tengkai ublei yangi untim bat ki wei di ki jing tho ki bedei bat ka jing sumar jing tengkai bat jing penne pensa ya ka dan subha ini kita askal mah bagaimana sedang banyak kini ka rally mengenai di Pynshai shaphang habai dai baka jal jiwan mission sedang nutul nadu ko blok bang ikut hakan ka cakah po PHE Mawkyrwat te ka jing kuble ka ya cikin askal iwe mah bakal asim benta haba ya kan ka rally ka pelong nak kalian jongi ka office PHE Mawkyrwat te nak milenti ba lembar ka rally kinasasnong kulay asog yakni khobor abang yat lemba nanti kinyo ka jing shai mo khamba su hakbay day bat umbam umbi lembar ni ka skhim jal jiwan mission bat kumjojo jing kublay ka yat sa knas kul iwe ba philay wan bak ni ba ni dan kat man pisinga yang kamtam klema phi kani rally kamlong ka job bat kani kublay jo college media mo ba maki ka khobor Seki paidbah ba lembaga jaki ba ki paidbah jangari jongi ba ka setiap jongi kumju ba nang yo su ka jing tip khamha hak bai dai ba ka skhim jal jiwan mission te ta ini ka tin ba kendet kuble sibun wana ki school wa kharwa khair kali korwanta ba ro ki kino hikai ki balaiwan bana sindran lang man teknik na school te bat kumju ro ya ki makin ni kena school langsung lagi ba lawan ban simenta kan program simenta karali nam taka kan team water conservation and water sustainability bat unjuk yaki staff yang ka PHE department ki para pelaj kan ya kapor bakar joki banyak don kalam ni program ta te kaji tumu juga ni karali kadai shaphang ka team water conservation and water sustainability. Teka jing tumu kalong ba angin kabaya dairu shaphang ka skhim JJM. Teka jing tumu kalong ba kumnong in spread ya ka awareness nam takani ka skhim JJM. Amar kanai ka skhim JJM ka tumu ban pen poi haman laki tengkong yeng plus ru ya ki school ki aganudi ki health center kum ta ter hapo de usnam arajar arpusa but kajing tumu yo kan kara limta kalau ba kembang mentan ba kumno angin perta ba ngin pensno ba ngidon kam ban penek pensa ya kami mariang kam tam ya ka ngin nang kumno ban penon kam ban tengkai ya ka te tangkap nai kubla sibun